There will be no other God before you. There is no one. There is no one above you, no one beside you, and nobody like you. There will be no other God before you. You know, no one, no one, no one, no one. You know, no one, come on. No one, no one, no one. Kyrteng Bakhuid jong Yahweh, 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 oh Yahweh, Yahweh. Nganam grandala, Kyrteng Bakhuid jong on don show, Uwei U Blei Yahweh, on don show, Uwei U Blei Khun. Baskhem halor, baskhem halor, but Yahweh, come not for Yahweh, not kumame, not sure the way you Blei kumame. Come on, done, I'm done. You know I'm done. I'm done. Khubei fi baro ake kyrteng ga badan bor ga em ga shongtynrai Jisu Christ. Gidan mentanang ne ban wanra eke jinghikai ga slok ga U Mynsiem halor jongwei ka nongrim jingngeit jongi ki nongbo shongtynrai Jisu Christ. Ka nongrim jingngeit ka jinghikai shongtynrai jong ki Khristan ka balong kat kum ka ktien aga jong Blei bakata kalong ka jinglong lai jong Uwei U Blei. Ni siapa ka Bible naduh ka kita Genesis kalong ka beningkong kong ka Bible ka beningkong U Blei U Thai ka beneng bad ya ka khndo. Ka khor baar ka itu ba U Mynsiem ulaki ki ni U Blei Elohim ni U Mynsiem jong U Blei U baki ki Hari kata U Blei U krene ka ktien. Ni siapa ka gospel ka jong Yohanes lenong beningkong kong ka beningkong uladon ktien bauto ktien ulalong U Blei bada u la thai ki baro khlema simlong ki baro ba uni ktien ulawan long do shene ka pertai ulawan long brio shi ka ngi yang to yo Blei Elohim U Blei nong thao ngi U Mynsiem Bakhuid ngi U Blei U kren ya ka ktien da ka ktien la thao ba u to ktien ong u Yohanes ulong U Blei mau ni ktien lawan long do long brio shene ka pertai ba utari Jisu Christ. Hallelujah. Nya ingu U Blei. Ni hang to hakashi ki Hebru kalenong kaba Kawei kong ka ktien shongtynrai chapang ke jing thao ke jing pelong ke jong U Blei. Hebru Kawei ka khot balai daga jingngeit ni sutu bala thao ye ki perthai. Daga ktien U Blei ba kumtam shimla thao ye ki bala yo na ke ke ba pao. U Blei jing U Blei unong thao unong pelong unong bu unong peniternat ya kani ka perthai ka bangabat fingi don kadang ka dia trelang jong U Blei u badon bor baro unong thao kadang ka dia trelang baru Mynsiem Bakhuid kadang ka dia trelang baru khon jung U Jisu Christ ni siam susu kitab Genesis lan manakong apan rio U Blei wa tungin ya thao yu brio ka durga jangi kadang kita ka council baneng ka dorbar baneng ka dia sela ka dia kren kam hapreng jong U Blei U Kpa U Blei U Khun Blei U Mynsiem Bakhuid tungin ya thao yu brio ka durga jangi ki angel kini ki Mynsiem Bakhuid kini ki angel ki dan ban syakri ya U Blei ki ap khmat jo Blei ban yo kam no U Blei but kim no ban pet ka jing khoi ka jing krau ka jing utrai kini ki Mynsiem Bakhuid hari U Blei U kren kam hang ne but U Blei U Khun but U Blei U Mynsiem Bakhuid ka je kren kam hang te habneng ni siapa ke kitab Genesis kalenong kaba Kawei ka khot kaba hanrio ba ka khot kaba hinyo halin ba khun menrio saman roy ka perthai
kile shim ya Kawei ka rai lang bakata long bante na miladi yo to mot baru Blei U ya ni ka jingtmu jeki nomor kim kwa ban sapriang kaleng ka berdei ka ban ya shong sahajo ban shnata Kawei ka office rekam ka sarkar bani imlang hajo bani bamlang bani imlang ban ya sapriang hari ka pelan jibli kalau magidang roy ken pendak ka berdei kimut ban penpet ka pelan jo Blei baru Blei wong kume Genesis khalwel nong khaban reo utrai ulo ongru sab hang ni biang ka council na paneng akhmi ki breu ki long woi pailang baki don borok tando wi ka ktien baki don borok tawi ka ktien bari ka ni gele sedang banle ti menta ka ekeru em kanom khangi ki banle ka bakila ya thuken ya ngin yele yar bangine pen baklai ka ktien jeki hangta bakinam suthu shu ek ktien parlok ya ngin yele yar U Blei wong ya ngin ka council na paneng ka dorbar paneng jong U Blei U Kpa U Blei U Khun U Mynsiem Bakhuid ya ngin yar ban pensenge ekane ka jingthu jongki bandran tang Kawei ka sarkar tang Kawei ka one tang Kawei ka sarkar ka one world government Kawei ka office rekam menyadan ne bante mot yo balatip adin mot babel nama ka jing one here jiba pan pikul mar yakane ka agenda jongki ka jingthu rekam jongki U Blei na beneng mentaro jingo kiran ka jing persang ya ka bakum kani ka jing persang mental aslam ka jing persang bat menta iu baka sedang seiso hanre U Blei pen kelumar pen kelumar ka jing persang te biang ni ka mot babel Mynsiem ka bible ka kitab jo Isaiah la naman reo khot ka ba pra kitab jo Isaiah la naman reo ka khot ka ba pra tuni pe ayu ka ktien jo try ka dan ban yetu hangne hallelujah nganget utrai ka ku yifi baro kiba snap ka ktien jo try Isaiah la naman reo ka khot ka ba pra la ra yu Isaiah ka jingdan ka jo Blei nangta ti ngalayo snow ya kajing sawa utrai ngalayo snow kajing sawa jo utrai ka dimension juga berarti ka ba kingdom same utrai wangan pa ya no baru ban let na kamta jongi kanero kajing ya salah ka darbar haneng ka council habaneng ngan pa ino ban let namta jongi tingalong ngahang ni pa yanga we say yo snow gani kajing don't come jong gani ka darbar habaneng manu benlek wanga hangni pha yanga hangni gadon ka council beneng manu benit nakam da jungi ong U Blei hakata ka jialang wisaya yu sngon mala ra yu hakata ka jaka beneng hallelujah haka gospel jumat hias long balai haka porbu jisu long Blei seperti ban pendep ya ka mission jaga beneng karta ka balai pusne mulami perthai bi ba Bat ulai siwa Jordan ban syak penbaptis o Yohanes kat bau Jisu dang hiara ka jing penbaptis ka Bible ka yithu bala pli ka beneng baru Mynsiem Bakhuid ulawan hiar na beneng baru Blei ula kren na beneng Mynsiem jo Blei ulawan hiar baru Blei ula kren U Jisu ti andala penbaptis yu ula kiu no kumni na ka Hakmiru la pli ki beneng yu bau la yu U Mynsiem Blei buan hiar gum ka paro bau shong ru ha U Mynsiem jo Blei wan hiar U shong halor jo Jisu Yahshua Hakmiru ka ktien na ki beneng gadong uni ulong khun jangau ba it hau ba ngasu ba U Blei U Kpa U Blei Mynsiem Bakhuid baru Blei U Khun hang ne ki lunch ya ka ministry ka ba khrau sha ka perthai ka ministry bau khun jo Blei wan long khun jo brio ban pendek ke mission ke bakra ban suspa ke jemre ban penem ke jemre ban suspa na om tang ke jemre ke perthai ka ba sadang lo kurup lingba jong ke jile pop jong Adam baru Blei na beneng wai ka certificate yo khun jo Jisu bayar sya penbaptis nando Mynsiem Bakhuid wan hiar hangning i ke jia trelang jong Blei U Kpa Blei U Khun Blei Mynsiem Bakhuid hane ka mission ka bakhrau ka timok kalong ka bran kam ban pendep ya kanunu ka kam ka bakhrau hallelujah hallelujah utra Jisu shaban kiyo shabaneng wai gane ka hukum ka bakhrau ong kelet ka pertaya lap ka gospel da pelong sendran ki beri bora da penbaptis ki ka kyrteng ka jo Blei U Kpa U Blei Khun bar U Blei U Mynsiem Bakhuid kini ka bang jukan ma ka great commission ka hukum ka bakhrau ka bakhlidu jong utra Jisu Matias lenong ka ba arbu pra bat khot ka ba khat khandai lek pelong sendran lek no ma pi pelong sendran ki bendri boro penbaptis ki kyrteng jong pa ka jong khun bat ka jong U Mynsiem Bakhuid hallelujah hallelujah ko iga bang sumubang hang ne
haka kitab kikam ke apostol kalau nong kabaar hani balai hiaru Mynsiem Bakhuid kasi Pentecost kai beja u Petrus ulayal lap ya kaktin jo Blei usai kita ke jinshai Mynsiem na ki kitab jika nang tulupa usai ki insight ke jinshai Mynsiem u ya lap ringkat baga jinshai Mynsiem ke jing translate ke Mynsiem Bakhuid na ke jing talk ke Bakhuid baruang kom ni apring jo ke jelap ngasali puli dali ukut usat ke jerai sa me guipat ke nang tulupa jika brio ke jo Blei haka jutang ke barim ni puli kam apostol na ke baar kong kom ni kada khat ka ar khnai ter ko para ngala banong shna bis pang debet uktau temen bola yap no bala tep rui u ba ka jing tep ju kadan bat ngi hadu kan ka si namar kata bolong no tulupa bat bo tip bo blei ulala kolar daga jing smai u bano so kasengkai jong u ko jong debet un penmi Uwei ban shong ka khat ha ba ula yu i lupa ukren shapang ka daga jimi pat U Jisu u hangne usat ka je tulupa jong yu ane sa ke jiroi sam ke khat ba shakhmat nando debet ukren shpang Uwei ban mi no na kasengkai jong debet habol ilupa ukren shpang kata kasmi pat ukres ba anami no ya ka Mynsiem ju ka hades ka do juru kam shimla shemi ka bapot yau ni U Jisu kan U Blei ula penipat yau ni U Jisu U Yahshua U Blei Yahweh ula penipat yu hang ning U Blei bat yau Yahshua bat yau Jisu yau ni U Jisu Blei ula penipat U Blei ka jinglong lai U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei ula penmi U Jisu. Siapang kata ngi baro ngi longi dong plat, khalai pulai. Namar kata habala kentiu ya U, dakakti kaman U Blei la kentiu Jisu dakakti kaman U Blei. Bara ba ulo diang no U Kpa ya ka jingkular U Mynsiem Bakhuid. Ula the ano ya kani ya ka ba pimenta piyo I ba piyo sngel. U Blei U Kpa U penmi pat U Jisu pensyong ha ketika man. Bau the U Mynsiem Bakhuid. Ngiang ne Blei U Kpa, Blei U Khun, Blei U Mynsiem Bakhuid. Haka dia trelang. Man pendep ika mission ni maju ke church ke balang. Haka ni ka sela persai. Hallelujah. Try ni aingu eme abangi puli ke ni kalong ke jimayan ke bakrau ko try. Hallelujah. Wa Apostle Paul haka shiti ke jungu shi ke benget ika balang Korin. Ini puli ke shiti ke bar ju Apostle Paul ke benget balang Korin nang ba khatlai. Ka khot ke ba khatsau. Ka jinghikai U Jisu Christ u bau try. U Jisu Christ bau try Adonai. Usi monong sensar ka bamot. Baka jingngeit ka jong U Blei baka di selok Mynsiem Bakhuid tokin nongrim bat phi. Kan ni ka jingger khu jong Paul ya ka balang ke bangai. Ka jinghikai U tra Jisu Christ ka jing ba Blei pa ka di selok Mynsiem Bakhuid ke nongrim bat phi. Haka ba penkot. Haka New Testament. Kidan sau jat ki ke jing tho aka New Testament kidan ki gospel. Bat haki gospel ngi ke jingim ke jikai ke shakari ke jing pendap kam jo tra Jisu. Bat kadan sa ka kitab kikam ke apostol hangne ke itu ke jingtere kam jong U Mynsiem Bakhuid lingba ke apostol ke itu ya ke history juga early church ke jingtere kam juga balang ba meningkong lingba ke apostol. Nanda kidan ke shiti kidan ke jikai shongtynrai. Kawa U Mynsiem Bakhuid u pynpaw ke apostol ban hikai ke balang ban sengno ke balang ha ki sound doctrine ke jikai shongtynrai. Ke jikai shongtynrai ke doctrine ngimyo na kam apostol. Ngiyo na ke shiti. Bat na ke jikai jong Jisu ke apostol ke nongrim ke jikai juki na ke jikai ke jong tra Jisu Christ. Bat tadi siya ka bakra bat sa Kawei pan isyam ka dansa ka benta ka bakhado ka Bible ka kitab jing pynpaw ka beri ka khubor ka bakhado jong Jisu siya ka balang bat ka jimahang ka bakhado jong Jisu ya ka persai. U Blei ka basngap ya ka niga Jia keren ke bang keren siapang U Blei U Kpa U Blei U Khun Blei Mynsiem Bakhuid ke dia try kamlang jong ki naduh ke jutang ke barim hadu ke jutang ke bathumai baru menta kadang ke try ke jong U Blei U Kpa U Blei U Khun Blei Mynsiem Bakhuid ke persai tingin mat ini ke try ke kyrteng U Jisu bana Nazareth. Amen.